Kawai ka trok kit rnga dewiong neu dewiong bala dep sain rnga. Kala kelak Hongpong ha kasurok ba ha Nongpoh Ribhoi District. Bat pensapriang lut siya kawai pat kabenta jong kasurok ba hadu baki pulit ki haban pendenkam da kasurok service lane. Ban penyat yaki kali ki bakiu siya ki benta kanong ba shilong. Katkum ka kubor laong bakani ka trok kabadon ya registration number NL01AD4856 kabadangwan na shilong banle siya Guwahati na kabenta ban penhab ya ukuk. Maria Poy haki benta Khongdong mar persya ka ophis u Deputy Commissioner Ribhoi. Kawai ka kaliret kala jamling ba na kawai ka surok siya kawai pat klem da ay signal. Laong baha ka bakum katay ka por, unong niya jong katay ka trok ula persyang kat bala ban kendriya na katay ka kaliret. Henry ka bala penlong penban bakan kelak Hongpong ha katay ka jaka, hadu ba ukuk u baka kiet kila sapriang lut ha kawai pat ka benta jong ka surok ba. Kani ka jingja laong bakalaja ha kapor kumba shiwaje no phai singi AA, Henry kam syamla don pat kano ka jing mensaw ka bajur. Nakaliang kibor pulit ka Nongpoh lembat ki Nongtre jong ka National Highway Authority of India NHI, marmar kilawan poy ha katay ka jaka, bat nakaliang ki pulit kila tanno ya katay ka trok, bat ka jing tokit halor kani ka jingja kalaya syakman.